to hagini ko por pat ngi ai ngu biang yo blay ba sa si sin pat ngi yo ye gni galat man ai biang ipi ni jing hikai na ktien ko jong trai kalong ko ko dor ngi ko bangin sami ko ktien ko jong blay shi baro but kalong ke ek ko crown bani thu api ye ko jing mayan jong gospel ko jong Jesus Christ te hagini ko por ko mga dep ong hagini ko voice ko balai spa khan rio ba wat na dang peteng ke ju ke subject ke be day bat ke jing Sngewthuh i ke ktien ke jong blay pen ban nga kwa mga nai sa Kiwei pagi Nongrim kum no bangin Sngewthuh ye ke ni ke Bible bat nga ai ke teng ru kum tai ni ke jing kren jonga ke voice ke ba lai spa khan rio aga ba nga bu biang de ni ke teng ke ba ai Kiwei pat ki Nongrim ban Sngewthuh ye ke Bible dengan yang lama fi naga bakam jeliu shaga bakam jeliu le singa la banong kum ta namar hakajing pule Bible ngalap ba ublay kwa ingi bangin shikri ublay bangin shu Sngewthuh ye Bible tangkat tu lani tangkum ba fi Sngewthuh baro shigata re ublay kwa ingi bangin ngam jeliu la kwei gisni bangin ang khamrung kham jeliu shaga bakam sha kham jeliu shu namar ngayo I naga Bible naga jinya identity naga kom Sngewthuh ye ga ktien ge jong blay ba pleng u blay ai shis an ayo preo shongkat ba pinanga ye ga ban ya ba blay pinang kham Sngewthuh kat tu ba ga wei gisngi una yalam kom to wei ga bnai wei ga snem manang ya gisngi gisnem kum taru blay una yalam banginang la ye ga ban yo I ba Sngewthuh ye ga ni ga jinjeliu jong ga ktien ge jong blay te dei na ta daw mentaga singa yalam ngala kreni fi ga ni ka hagnika voice message ke bala dep nga shipin kan mau khndiat ipi bangala kren ba la daga de yingi bangin Sngewthuh ye ni ktien ke jong play ka shong haga jinglong jong ga do no tengala kren ipi ga do no ka ba u blay ula pentamai bat ka ba pen shai ki khamat jong ga do no bat ngai de daga ta ba pin Sngewthuh ktien ke jong play ten rei haga ni ga voice ka ba lais pa khat nyo ni ga part 2 nga ko nga ron ra ye ko wei pat ka Nongrim le si ko wei la ni artli ki Nongrim ki ba kham jilio le sing ala manong but ka ta dei ka bangin ye pe na ni ka ktien ka jong blay nan puli fi na ka gospel ka jong Matthias na ka lanong ka ba khat lai nan puli ri khat ba ship ho but khat wei but nang ni ngan ai ko wei ko point kum no bangila ban Sngewthuh shu ye ka ktien ka jong blay ngan puli nang ni Matthias kalau nang ko bakhat lai ka khat ko ship ho ba ka khat ko bakhat wei to ge ni puli kum no jisu ong ye gi sanran jo o kita ki sanran te kilaya wan ha u bat kilaya ong ha u balai ba mekren haki parshi kamot haki pat ba ba ki to bar ko ki farsi ki sadusi ki to ki nong tho ki to bar ko ki pat ba ki kli ki sanran balai haki pat ba haki brio baro mekren haki parshi agar khat ba khat wei jisu ye thui ki wang u de ye thu te ula ong haki nabala ai happy bantip ya ki mayan ke hima ki beneng henrei mshimla ai haki fi kani ke de ktien ka ba jisu krena ki sanran kani ke ktien ka ba dan kam tam yang ab de fi mena ki sngi la daga de ngi begin Sngewthuh ye ke jing mayan jong ktien ke joplai no hikai ke tin ke jong play shi pat ba no hikai kum tu shi brio ke bio bot u hikai da ka parshi hikai ka parshi no bet hikai ka parshi chong gi nyot hikai chong ke parshi shi bon but ka pen long gi sun ran begin ke lino try bale me hikai da ka parshi shi brio bale me khlem hikai da ka shai bale me hikai da ka parshi ndau jisu jubab u jubab da ka tin ka ba ngam tip lagi sun ran ki Sngewthuh ne am ane u jisu ong naba hapi la ai ba fin tip bi ge jing mayan jong ke hima ga jong play henry haki mshim la ai haki ka point jonga ka bang kwa ngan kren kum no fin Sngewthuh i ge ktien ge jong play ka point jonga ga dei don't come banda yo i ge jing ai ka ba no play ka don't come banda ai do play don't come banda ba play unda ai hafi ngai pi Sngewthuh i ge ktien habau jisu ang nabala ai hapi but haki wei mshim ai
nak kata daun do Ukraine kan kan nuru kim Sngewthuh nama klem ai bikin Sngewthuh hendai haki senran la ai nak kata daun mentai sengi ngakwa ngan hikai kata kan Nongrim balada ka day bapin Sngewthuh yakni ga Bible saka way pat ka Nongrim mentai sin nakni ga banga pudi ngabu ini gaktin ka don kam and yo yaga jing ai no play banda yo yaga taka authority ga taka jing ai bor ga jong play bangi don kam and yo yaga ta bangi laban Sngewthuh yaga jing jilio jong ga jing mayan fi ka pendan kam da gaktin mayan gaktin mystery ga da gaktin ga kraw yaga bangin si kren menta shibun ba fi da fi puli mystery la neki mysteries la neki taki jing mayan hapo ka Bible kani ka Bible kadai ka bamayan siya hapo jong kani ka Bible kitan kalong mystery kalong kitan ki mystery sapa ang mystery kamot ki iki bamayan ki baka bor brio baga jing perkat brio kam kot siya fi lana fi puli ka Bible fi divin pa siya siya ka level hakaba fi day ban treat ini ka Bible wali siya ka kum ki bagi kot kani kadai ka mystery hapo ang ka mystery hindi siya tanga secret hindi kadai ka mystery kamde syutang kabari ndrai kala dai sendan kabamayan haba ong kabamayan kamot kabakin caplay ya kaba mdan manu bala ban rung syata syagata kabajilio jong kata kajing mayan ke jong play ban tip ya kajing mayan jong play kepada nang di Bible limda la ai permission yang ila ni la da ai board do play bangin yo ya kata ban tip ya kata mystery jong play fi hanta kalau ka jimin to ga krawi fi la da fi puli ni tin ke jong play la fi Sngewthuh khumta what you ship me ga Bible ba Bible ga dai bangala ban chupuli to am kema wala yala me fi ni ki level ki bobon ngi fi num klet ndrei mintangan yala me fi cha ga kham kham julio la fi kwa shisha banda sai ga ta ga balong ka mystery shi ki brio Bapinda lap dia kata ke mayan ke jong play siapa. Pidi pin tip dia kata baga dan kam ke gift ke umdai tang ke gift ke dan kam ke permission dia ke authority ke jing ai. Kau play udah syak udah ai you brio. Fi lada people ni ke Bible kedan ko ikhtian da bagi kren ke shong kha shong man nda habo ye kren ni kren ke you know kren kum ta ke brio. Da people ni nang ni agal nang ko bakhat khandai jong Matthias na ka khat ka ba Kiwei wong ko iktin me shim tang shi khat na ba la ngan kren ke de ko ba topic re wong ngi iktin ngi sunran uti ula ong haki ki brio baro kala nang ko bakhat khandai Matthias ki khat bakhat wei ngapuni uti ula ong haki ki brio baro kimla pdiang ye ka iktin henrei tang hakita haki bala ai bor fi ham ta fin se so but what ikini ki topic ke bukuran ni ke shongkha shongman ni ke jingi kren je pang ke shongkha shongman ni ke jingi khlal ke jingi shong ke jingi pat ye pra ke shongkha shongman what ikani ru nda bu jisu kren u ong ni ke tin wang ki brio bro ki pla pnyang ni ke tin la dang kren ga apply ni bro ki bon pa ki brio ke per thege bamla pnyang ye jing tho na ba no baka klalong ke debate ke jingi nia ke jingi tai nia ke bishul nama belai dah keklip him lah priang ni kitin ke jom belai wang ki brio baro kaman ndai baro ki bala man priang lut ini kitin ke jom belai henrei tanga kita ke bala ai bo nak kata kedau ke kuat ba mentak sengi bepinum syong ang taman ong ai ngatu belai khlim ai dan kata kedau ngan syong ngayala me biju ke bakham jelio bepinum sa shabar bepinum long riu pat ba ban sulong farsi ban sulong ublay kwa kumta ukwa ba nginda pai she kata ke skirtan jong ke jinglang semran fi hamni la ngakran be je ni dagani kapani khlat ye ka ye kibrio kapani khlat ye ki semran lagi pat ba fi kapani khlat ye ki semran lagi pat ba haganuru kom de hagani ke jing ai nda habo blay u ai permission lani u ai boriki bakin Sngewthuh igi jingmayan bat haki pat ba uklem ai kabamut ba lana ngabat mapi u play u ai ye kata ke jing tip ye kata ke jingmayan ke jong play but u ai hangi ba un pen pawi ki iki banong ke jingmayan ke jong la pen ker pangingi lani la pen ye per yangi na pedeng jong ki waipat ununu brio u bayo ye ke jing shai lani ke jing pen pau ye ke jingmayan la pen ye per la pia ar liang kadang ke jing pen ye per ang ta
Bagitan ki Kristan wat ki Kristan ru ki besulong Kristan Henry ki baklem yo igani gajing ai kam yo position ru nakata ka daw vilap ang ne bakaway ka bu Jisu upanya perang ne kadai ba upanya per nagi senran jong Jesus Christ but upanya per nagi pai pa Filapin buat you Jisu, filapin buat you Jisu, filapin buat ndai lada pimpat kot syagate ke jinglang senran. Finyo I ke jing ai ban lap ban Sngewthuh I ke jing mayan kadai ha ki bala kham ai ti ki bala long ki senran ki jong tuai. Nak ta daw ngam penduk jingkar mani fi ni ringa kwa pa pinum syong sa ha ke kerdan jong ki pat ba. Ngakwa pa fin be syagate ke jinglang man sim. But she kata ke jaka ke bapin poi bapin ong troy ngakwa ngandana jan chome bangan law sunran ub shisha chome but nda fidan ke jinge dai ke bejan baru troy ublay wang om baro kilaban pediang ini ke ketien henry tang ha kita ke bala ai ke bor ndaula ai bor ki be laban so to gila senran ki dai bam na mau start kambon pe ki dai bam na mau start henry kata ka maplai ki na mablay ki yo ye kata ke jing yo bor ke banau play bo play ai ki bikin laban so to Ti menta ke sngi ngan peni fi gane ba mo balai ke bible ko ni ka la fi puli mene na to na wang na ba haki mshim la ai han re hafi la ai fi gane ke tien ke kren ba uklem ai ke jing shai la ni ke ta uklem ai bor ke farisi nong tho ki sadusi ke pat ba bakin sngot ho ye ke jing mayan ke jong play hang tangan keren kendian Walay long Pharisi, nai long Sadducee, nai long nong tho, nai long riu pait baro. Ublem kwa kumta. Ukwa yagi sunran. Ukwa tang yagi sunran. Nagtakadaw hado man tagas ni. Finyo idan shibon bagi brio kiba shakriyo play. Redang kandiat pat kiba yo yagi jingpen pao no play. Haba on pen pao ko man ndai kita jing pen pao tiki jing tu pao em. Hare ha kiba yo kita jing pen pao ia ga beri na ga ketien ke job lai ki balaban sei kita ki iki balongka ka mo ga ta jinker ku ga khraw no po jong ni ga bible balai namar ki don ki brio ki bakot she ga jinglong sun ran but ki don ki bakhlem kot ki kala long tang ki farisi sadusi ki nong tho but ki pat ba shata ukren na ga parchi ki ga khle na kren na ga parchi jesus christ reindo ukren ki sun ran nda ba ki shong paramki Ujisu pensyai farsi bar. Baru ai ki bikin tip juga jing mayan juga hima ke joblay. Ngasno pang ni kata ketin. Ngakwa bagin lau ki senran. Ngakwa ai figi besngap ingam ta gesngi. Beli fi mau try. Beli juga ngam kwa ngan shulong. Ne cingai. Ngam kwa ngan syukri me narut kiar. Ngakwa bangan dekat juga jing lang senran. Bangan ino iki ibaro bangan bod eme try. Bangan poi syukur tu jaka ke bangala ban yo ye kata jing ai na me. Bangan Sngewthuh iki jing mayan juga ketin ke job lai. Tangi ni page na gani ke Bible, na singan pani bi sibon ha. Ha ke jing day bat gani ke jing mayan jong ke gospel. Ke jing mayan jong ke hima ke job lai. Ngas tunat pa ya ke Bible ha bang puli gani ke jing shisha. Tangi ni puli ningkong e ha gani ke por, gani puli gani ke jing tho jong wap sepol. Ke besot na adu kata. Pi puli na ke shiti ke jong wap sepol ke ba Sheki Ephesus kalau nang ke beningkong na ke dekat ke bekat pra. Tongan puli ni ke dekat ke bekat pra. O ong gini kiktian snap ha la pin puli gini kiktian ke chong play fin lap mde na dekat bekat pra na dekat ke pra dang ini puli dekat ke pra ba ke bekandai snap bu ong kum ni au tho ini shiti beneng kong sigi Ephesus kul no beneng kong na dekat ke pra bat ke bekandai to nginum di puli lut ngan puli tang ni dekat ke pra ya ka ba ula penroi ker hai shangi haga jing stan ba haga jing shampang baro haba ula pentip hangi ngakwa finda bat bai kita kien. Haba ula pentip hangi ya ke jing mayan. Jong ke man jong u, kat bakum ke jing sngo baha jong u, ya ke ba ula la, tmulupa halade. Ka shiti shigi Ephesus ka degi shiti ka ba krautam. Ka ba kibriu ki shaj ong yika, ki nong Bible ka pertei ki ong yika, ka queen of the letters.
ke siem jong ki sithi bar nama kadai ke wain na ki jing tho ki bejleo hado kata kata hang ni ke sithi ki absas la tho ye ki mystery fi hang ni uong haba ula pentip hangi ia kata ke mystery kata ke jing mayan ke manjong u ke jing mayan ke manjong kaman jong play gede kitien ke jong play la da nga syukuran simple ang ni kaman jong play gede la tho e kaman jong play ang ni ke bible bala da day ban pitip ku play gede kaman ke jong play kaman la da pikwa ban tip ke kaman jong play bia ban tip ke mystery ke pada na pa ke bible fi uang haba ula pentip hangi ke jing mayan la da klem da pentip ke jing mayan pi la tip wa tu pol bu tho ke ni wang no ula pen roi kan hai singi ke jing start ba ke jing champang baro haba ula pentip angi ke jing mayan ke manjo ke bukum ke jing snow ba ajo ya ke bula lat mulu pa la di pina puli ik e vin Sngewthuh ba u abzu pol u de brio u ba kot che ke jing long ka ba ula ban yo ya ke jing shania no play ba u play u da ai u ya ka ba u pentip u ngan bu da tin u da pentip u ya ka ba un tip ke jing mayan jo ko man ke jong play naga daw nga kwa ba pinda shai ba haba nga kren ni ni kham tu liu ba bangin la ban Sngewthuh ye ni tin ke job play nga kwa ba pin tip ni ke jing mayan ba ban tip ni ke jing mayan fi don ka man tip bo play u da kwa e ga ban ai bor ni bangin la ban tip ye ni ke jing mayan tong ni puli na ni ke tin ke job play kin dia na ni fi ni pi puli ni ke bible fi ni i ha ni ke tin ke job try snaba kani ga ni rap fi ka to ni ba pin Sngewthuh i ke jing shisha jong ktien ke jong play puli na ke shithi ke jong ki shithi shi ki Nongrim tangi ni puli ke shithi shi ki Nongrim ko lang ko khan rio puli ke shithi shi ki Nongrim ko lang ko khan rio na ke khat ke ba arposan ter ni puli ke ktien ke jong play ha ke ni ke por ke shithi shi ki Nongrim ko lang ko ba khan rio na de khat ke ba arposan ter ko ong ye ke ni ktien sngap ngan puli dia minta hauta ubala ban penne scam yepi kat bakum kata ke gospel jonga kwa finio itu ketin singapa kat bakum kata ke gospel jonga ong wabsul pol balai ong kata ketin lamar wabsul pol udah apostol segi gentle udah yo ia ke gospel kabadai ke gospel jong ke jing ai ia ke ban ia lap ia kata ke gospel segi gentle fi dai na kata ke dau hagani ke por na kwa bapin snap bahaya ke ni ke jing shisha na man ke ni ke jing shisha ke bangan keren men ke singi ke kham tu liu ngala de ong pai pi ba pi don kam ban yo jing shai na ke ni ke tin ke jong play da fi pet ye ni ke bible snap angan pni fi ni ke tin ke jong play da fi pet ye ni ke tin ke jong play fi lap ye ni ke jing shisha ha ni ke jing tho ka bo tho tangan puli biang ye ni da ma ni ke de ke kham e khdiat le se ngala ngan ong fi ke de ke kham dot kam ba fin Sngewthuh ke jing yan ri khdiat ngan kta ye ni ka bo wap su pol kret tang ni puli nang ni wang ti menta hau tau bala ban penne scam ye pi kat bakum kata ke gospel jonga bat kata ke jing lap yo Jesus Christ kat bakum ke jing pen pau ye ke jing mayan bala ri jar nakirta mendai kulong apudi ke ni ngas go bang ngasa perkhat ye ni ke tien ke ba ong wa so pol ba ong kat kum kata ke gospel jonga fi hang ni larangan keren dan nepreng jong fi la finong ani ka tak jing kai de ka bakla fi tim na vim te ba apostol Paul u blay u la jet i u kerpang ba unlok u apostol shangi ki gentle shanga ba jepi ki kasi jintia ki gentle bar la nyaw ngi mi ki gentle but u blay u da ai kerpang hawa apostol Paul ya kata ke jing ai ba unra ia ke gospel
kaba udah ong ka gospel jong nga balai day hau bala ai ya ka gospel ka betumai ba un yalap shigi gentle kay kita ka gospel jong nga ka buong kam day ka jong Paul re ka udah ai blay hau Paul ba kam try kita ba uong banyalap iya kata ka jingmayan ka jong Jesus Christ na ba kat bakum kata ka jingpen pao ka jingmayan ka bala ri jar jar hakil taman dai kulong andre mentala pen pao shnai ka bada ka jing thog ni tulpa kat bakum kata ka hukum ka jong play bam jukut la pen tip ka ki kinja ban ri bro knang ka jingpen ko ngo ya ka jingai how play was start tang mo hi ken udau Jesus Christ to ka no ka buram shi bam jukut amen. Kasi nga nung lumari fi kita. Wam sa Paul buong ka gospel jang ka bamot bapite ban puli bahaya ka jing tho ka jang wam sa Paul kam tamangi ki gentle ni day iya ka ban ngam jeleo ha ka jing tho ka jang namar yangi wanra ikani ka gospel kapa ye per na ka gospel what hadin jang ka Pentecost what ki jang Petrus ru ha ba ki alap ki klemra lut ini ka gospel kapa day si ki gentle ki le ra tang si ki jiu but pinapuli ang to ki dang dan ki jingle ki baharukom hendre inda one apostle Paul one ra ga gospel jong jing ai ga paka ba singi ki gentle but day na kita daw ngas ngo komen bangan ong ifi bangi yo apostle Paul bo blame to say you u di jet ban pen pau ya ga gospel jong jing ai siga jing em jong aba jopi na kita daw ndaw ukraine ni ga mystery ukraine ga gospel ka bo blame ai u ka bolong ga gospel jong jing ai na ju ong ga jing seng na ju ong siki priu baro ba yagani ga jing ai ka bo blay ula ai limbao Jesus Christ but yagani ga gospel ka bo ula ai ho apostle Paul hadu man ta gisngi dang dan sibon ba ki priu ki ba khlempat yo runglut shagani ga jing mayan na ga daw da play jimot ba yagani ga bangakran dan sibon ba what aga pertay sa tlap what kinong ilap ki bakra ki ba khlempat yo runglut ban Sngewthuh ia kata laningan Allah ni ki bakhlem da yo ia kata ba ublay uda ai boraki bakin runglut si kata jing ai wat mangaw bakran nang nero nga Sngewthuh ba nga snubnot kata bangi klempat yo ban Sngewthuh lut ban runglut siya kata gospel ka ba ublay ai wa Paul ka gospel ng jing ai ka balang ka mystery ka bang ngaban mapingidan ka man da shy bahai ka bakadan ka jing pera ba kraw na Kiwei pan banyak compare baga gospel ga bawa so Paul wanra badai hang tafi mentang ngi pule Bible ngi dan ngi tin ko balai na mangi clash to ban ngi pule pa wa so Paul ikumo so Paul wanra na kawai pat na ga na obya ban Sngewthuh bleu de thong ni apostle Paul mo long apostle sigi gentle daga daw fi dan kaman na pule jingmot ba ba fin Sngewthuh igi jing tho baro kat kum ki interpretation lani ga jing pen kala ga jong wap so Paul kat kum ga jing ai ga jing pen pa ga jing mayan ga jong play pi hang ni agni ga khot pi den kam na pen jing mod ba sa pen jing mod ba igi ni ga khot ba ang kat ba kum ka gospel jonga ang so ta nat ba igi ni ga tin nang tatang ini puli ini mystery nga kwang ini puli shushu na mga ni ba don't come of in shy bala da fit kumunga ong biang manela da fit penlong ya ga Bible baga Bible kan dai ka mystery kan penlong if fin bafin Sngewrit bafin Sngewthuh bafin Sngewstan bafin Sngewla ba habade ka mystery fin Sngewthuh ige re la da bleu ai bor pin la ban Sngewthuh but nda habapi one ra ik da mystery haga jing im ga jopi pin yo ige ka crowd nang ini puli na ga Bible fi ina pi puli na ga shiti ga jong wapsu Paul chiki kola sangan kam puli ga shiti ga jong wapsu Paul abu tho ga shiti ga jong o chiki kola sai o ongum ni lar fi puli na du khat ka ba kat no na ga shiti chiki kola sai kala na ga ben kong lar fi puli du khat ka ba khat san Ukraine wang u balong ka doru blay u bamla yo i u bala khan kong na ga jing thau baro na bolo thau ki ke baro ha ki beneng ga khandau ki ke bala ban yo i ki bamla ban yo i la ki khet la ni ki himala ni ki jingsun char la ni ki bor ki ke baro ken la thau do u ba u long min chua ki ke baro ba u ki baro ki ne lang ulong kli jong ka met ka balong ka balang u balong ka jing sedang bala khan kong na ki ba yap bon yo long u ba halor ki baro na bo ku paulo snow
snow bahaga jingdap baro kan syong telihu bat da u ban penyesuk no iki bro hala de hi ba la pen long ke penyesuk da ke snam ke ding pna jong u da u ngong iki bahaga kendau lan iki bahaga bleng ba fin da puli ke ni ke tin ke jong play filap o wa support thok khat bar fu sao no la kren bo play bo yu jisu bulong halor ke bat da u sha u bat da u long ke baro dan shu shabano Jesus Christ hangta bi sut ho ba dan ru em ka ba shabarno Jesus Christ kabalong ka pamento ga jing em ga jingi but nda Ukraine gani ga jing dap rin yang ga Jesus Christ bo blay ba nga sotanat ini kitin ba na ba ukpa ula snow ba baka jing dap baro kan shang tali ho kapamut ba kataka jing kataka ki baro kin shang tali how Jesus Christ come on bar khat ka how Jesus Christ nakataka daw u Jesus ulang ka mystery ngan pen ifi ki mystery ni ko u Jesus ulang ka mystery ka himaw play ka ka mystery ka balang ka ka mystery ka gospel ka ka mystery but nga kwak mangan pen ifi la ka David Vincent to you Jesus afi David Vincent to you gani ka tien mystery la ni ka jing maya la fi David Vincent to you ka balang ru kadai ka jing mayan tongan pen ifi na ka Bible pe wong kum lo ka ni city ka bu tho shi ki nong kolosai ha ga lanong ka bening kong ni pule khat ba arbu sa pat ter ter tang ni pule wa mentang ka men na ki jing sha jong ana ka benta jong phi but nga hala de hi nga pendap aga do jong ai ki ki badang sa na ki jing sha shi tom Chris na ka benta ka met jong u ka balang ka balang ya ka bala pelong nong ya lap inga kan ba kung ka jing pen ya niam jong play ya kabala IT hanga shapang jongpi ban pendap igaktian ke jong play ya kabala IT hanga shapang jongpi ban pendap igaktian ke jong play ya kata des ngap hai ni mo ya kata kajing mayan ken ya kabala buri nagi teki ayam bat nagi pateng benriu baro henry mentala pen pau ya kahagiri khojo haki bau play ula iman man pentip katno kalong kata ke jingken rais pa ke buram kani ke jing mayan na pedang ke gentle ke balong kanyu crispy ke jingker men ke buram kata kan ngak ba pinum kerki ya kani ke khat ngak pina pule ba bau abs pol wang ini kitien wang ba ya ngapuli khat ba san wang ya kata la pelong nong ya lap ya kat bakum ke jing penia niam jong blay ya ka bala ai tiang a shapang jong pion pendap ya ka tien jong blay ya ka ta ke jing mayan ken ya ka bala buri ya ka ni ke jing mayan la tap buri nang do no na kita ki ayam ba nang ki pateng ben riu baro hendrei mental la pen pau ya ka ki riu ko jong pim sngo kumen ni ka ta ke tien ba mentang yo pediang ni ke tien ke jong blay ka ba lengbau abastopol bau play udah ai ker pang hau nu brio bau undan ni kata jingpen pau ba ni kata jingpen pau tho ni shiti shano khlem tho shiki way pan khlem tho shiki kon Israel khlem tho shiki way pa brio u tho chani ki gentle ba teng teng i puli ki shiti ki jong also paul teng i ting kho ba ki way pan na ma blai ni let biang show Moses ni let biang shiki jing tho jong ko hukum ba nang ta de ni ting kho hange ba hang ta bi so tho ba ni poye ki jing klumar na ma blai ni klem so tho kum no ban pia bet ye tim ke jong blai fi ang ni nga kwa ba vin so tho ba ngan puli biang i ki khat ba von riu wang ya ka ta jing mayan ken ye ka bala buri na ki ti ayom na ki ti pateng ben riu baro mental pen pau ye ka ki riu ko jo ha ki bo blai ula iman men pen tip kat no ka ta jing ka spa ka buram kani ki jing mayan na pedeng jong ki gentle fi hang ni nga kwa nga nong fi ni di ban sko buram ni di ban sko ngo you play nga ju ang ni kitien nga sko ngo you play mga long gentle mga klem long jiu na maladangan long jiu do mata gisngi klem pa dio pa diang you Jesus Christ nga klem pa di tu you go Messiah ladangan long jiu ngani tu ifi ngan ha pa gi jing jar gi bishuk hey kum balong ki jiu na do mendai syak jenlau merau poi ring merau shuring merau shuyap shuring merau shushap jar Hitler tang di million nang ta de fi puli bahai gi jiu pin ma tang na ko ga daw baki de gi jiu ki bo ble le jien henry nama bagi kentai yo Jesus Christ ki poi adukat
Bat nga jukli ki brio nga pi kwa ban long jiu. Na mala da filong jiu. Pinum tre ban pediang Jesus Christ ko Messiah. Bala da pim tre pen poya kata ki jin jarba fin hab rum. Ki jiu kin hab rum. Ha ki jin jarba. Nama bagi kentai yo Jesus Christ. Uba wan ban pelat ye ki na ki jing bitar ka ban salap. But dahil nagtagadaw nga yang nga mga kwa nga nang fi hagan nga po. Wa so Paul play le sake nang bonwan manyalap ang iya ka gospel jang ka jingay. But udaong iya kata ka jing mayan kenya ka bala buri na ki ayom ki pateng benri bro mentala penpau ki riu khoy hagi ba play le iman ben pentep kat no ka lang kata ka jing ka spa ka buram kani ka jing mayan hap deng jang ki gentle. Kabalong kanyu Chris fi ka jing kermen ka buram. Fi ka balik at ho ini kan. Bamangam fingi degi bomdan jingerman. Mangi gentle ngi degi bomdan jingerman airu. Tapi puli ka Bible kamboni ban da krani le testament berim. Kato be tangi ki jiwi. Ndani ega be dai ban. Henry pi aingo ne em you play. Bo Jisu ya ba geding fna. Uwan ban long Messiah ban plat ki brio baro ne pertai begini o mat ega jing penim. Henry ki jiu ki klem tre. Kiksan sa agak tak jinglang jiu jengki, kiksan sa agak tak jinglang try jengki jingai. But day maki ki ba ong bagi dia kita ki chosen lagi kita ki belajit. Hari ki klem teriak priang you Jesus Christ. But filapin mudur ba mentag sngi ni aingo you play ba mangapan mapi ni yo ban met ba habang day tang ki gentle ulah iman ni kaban. Ayangi ki brio ki badu jinkerman ayangi yang ni ki jinkerman ke balong tang kawai ki jing shisha ba kata kadong. Ulah ni don you Jesus Christ apa jengi. Ni dah ni ke jingkerman ke burang. Oh, ada snobang pala kita ketin. But kita ke kelalang ke mystery. Kita ke kelalang ke jingmayan. But dan sipun ba wat mangi ke beri centel ke tarung iklam Sngewthuh. Dan ki bangi kwa bangi nongkum ki Israel ani bangi na day mangi kum ki kun Israel. Dan ba ongkum ta. Sngewthuh na penchong merawa Egypt. Sngewthuh na paniap auto mirat parat jofi. Sngewthuh na pinia ya pedeng tu ke jing jar jang ke jing im ke jofi. Haga ba pi kordit keleng pi puli na ke Bible. Fikin mau bala penjin jar ke bring merau je Babylon. Kumno bagi shong merau, kumno bagi ya makhmat jang tra. Ngi ki gentle ngi klem hamang ta. Balai. Namar ublay. Usyam sngob hai ngi. Tentang kawai ke dao. Bahabaw jisuan. Kita ya ki bala khat. Kita ya ki bala invite. Ki klem tre priang ngi ke jing khawai shong kurem. Henay ndah bagi kentai kawan ke jing bitar. Baru tu siem hukum iki syekri ban lek ban khat iki kita gi besya surap. Iki berko iki berkenriang iki pematla ban pendap iki jeng koi bagi kita gi wan kita gi berko iki berkenriang ki pematla dai mengi dai menga dai mapi. Bat de jing yalap kejong kini kejing IA ni rong mangi sigan de jing IA ngim ksan syu de hukum ngim ksan syu de jing le namangi de ki bala condemn ngim dan jing kermen re de tang namar bau jisu yap ba bangi yo diang ni ke gospel de jing IA ka balang ke mystery ni yo mat e ni ke jing kermen ke burama ke jing em ke jing Nagadaw nga kwa mga nong fi hang ni bonsin ngira e gospel jong ka jing IA man ngira ro e gospel kapamdan ka jing IA Wala na pipuli bahagi kini kijing toang ni. Kani kani mystery. Nakwa mangan penpau kat mangala ia kani bau abso pol wang kani ke ia ba haki bau blay ula iman man pentip kat no kalong kata ke jingkre spa ke buram kani ke jing mayana pedeng ke gentle ke balong kani kris pi ke jingkre man ke buram ya ubangi ya lap da ke besneng ya brio baro pada ke bahika ya brio baro ha ke jing start baro bangini opini yang ya brio baro bejana ya kris jisu syaga bang 3 minute ru da ke bi pen kat bakum kata ke jing 3 jong u betre bor pa anga Fin na puli ngini khat fin lap bau kren bai ge jing mayan. Sengap kan puli nang baar. Wong gumno. Wong
tangan puli dekat lenang ko ba jong ni kol sai dekat bening kong ong na mga kwa ba pintip kat no gajing le ngadan na benta jong fi na benta kita gi bahalau di kaya ba na benta kita baro gi bom sim la yo i ki khmat jong ga do ba on yo pentingan ni gi do no jong ki ba pin so lang ki ha gajing i ba gajing kre spa baro jong gajing snow scam ba dap biang jong gajing champang ba kini yo tip sngaba ini kitin ba kini yo tip ye gajing mayan jong play kabalong how Chris. How balaburi yegi jingan show baro joga jingstal bat ke jingte. Ngada sengat nat palat yegi tak dekat. Believe him underline yegi Bible jong fi yegi ni dekat. Nama gani gani yegi fi devan meditate. Keba angkum ni bakin yo tip yegi jing mayan ke jong play kabalong how Chris. How balaburi yegi jingan show baro joga jingstal bat ke jingte. Nak kita kedau ujisu ulang ke jing mayan. Tentang initiatif you jisu yap ke ding pernah mi pat nang tahu long play song ke ket patang kata ke kod na ni klem yo yo jisu bu dan ke jing mayan but hang ni ke bible kong bakin yo tip ke jing mayan ke jong play ke balong how Chris how bala puri ke jing show baro jong ke jing start ba ke jing tip nang ta daw le fi pule bahai wa support nda habau la ngam jili ke jing dai ba jisu usaonga ke tu bang kren fi shiti shiki koren ke bening kong nang ba ar pipulin ke dekat ke baar ke balai wong ngalah kucing buat banganam tip syu hari tang yo Jesus Christ batang yo ru balasan arna balai namar dah bau tip bahayo Jesus Christ hau ke shong ke jing dap jong ke jing long balai but hau ke don ke jing show barok jong ke jing start bar ke jing tip badai ne ke daw ngakwa banganong fi tangin ni pule bahaya ke shithiru jong asal po tangin tip ba ke ban Sngewthuh ye ke Bible kadai ke jing mayan kadai ke mystery but haba kadai ke mystery ni don kam mi ka ban Sngewthuh bangi don kam bana yo ye ke jing pen pau ye ke jing ai ka bo play da ai bor ngi bangi da ban Sngewthuh ngad twai bo play uni rap e pi fin shai wat e ni bang kren mga mentale se kala kham e le si kala ban nong ka kham kalan kin dia ring kwa ba fin snap ban puli ki khat ban play jing ban ini ka bang ong ka dai ne kam dai ba play habo kuran ni ke jing mayan nga ju skot nat bahai gini kitien ke jong play ba play u ko ban pentip e gini ke jing mayan shani ke perthai ke bamenta la sila pin puli na bible bo play ko an pentip e ke jing mayan fi da fi puli gini kitien ke jong play pin skot nat ba bo play ko an pentip e gini ke jing mayan ke badan how jesus christ ke jing mayan pitip ni gini ke jing mayan barok i bang krani pi menta u play ko an pentip e ke jing mayan barok pitip ngan bra puli fi to ngan da puli wang ko ne naga shiti shigi Ephesus kala nang ko balai snga ba ong kumne dkhat tangan puli ya dkhat ka ba tangin puli dkhat ba nyau ter ter wang ya ka bala pelong nga unong penia ka ba kum ga jing ai jong ka ga jing ai e play ya ka bala ai nga ka ba kum ga jing trai ga bor jong hanga ka nyu ba khamrit ba ne ki ba ubarit tam ne ki riu khoi baro la ai ga ni ga jing ai e ya ka ba nyala hagi gentle ya ga jing ka drai spa bom la tip shu ga jong Chris ya kaban pensngo thu igi brio barok e galong ta jing penia jong ta jing mayan ya kabala buri na bam jukut au blay bla tau igi ke bro knang bani wa pentim mentah igi jing sen char bari igi bor igi jaga beneng da ka balang igi jing start ke bobon serta ke jong play ngaji sungu temat igi ta abu ong da ka balang kamut di tui kirteng balang itu niam jok fiam bu ong daga balang ga mut daga brio ki bala dan bentah ga met ka jong try ki bala ki sunran ki jong jong Jesus Christ bu jet dang ngi menta ngan kren chai ki tau play jet ya ngi menta bang in pentip ya ga ta jing bayan ba ya ka ban pen sngot ho i brio baro but ke ai kalong kata ke jing penia jong kata ke jing mayan ya ke bulet bala buri na bam jukut how blay bala thau gi bro khnang bani o pentip menta ha ge jing sun shar ha ge bor jo bal gi ha ge jaga benang daga balang ge jing stan ke ba bon stap ke job lay ka ba kum ge jing tumu bam jukut ya ge bala tumu o chris jisu bo try jingi fi namar ke daga daw nga kwa nga nong fi wa support nga snow buram ni wa support de brio bo ble legit como apostol shingi gi gentle
na kita kadang ngakwa ifi fin Sngewthuh bahaba pi jet kino u ewa apostol jong fi ki apostol jingi menta hawait nganget bagi don ki apostol si bon hei lada fikren be kat kum ki jingjiet ke jong just krisi gini ki kan arngot o apostol bade ini ki gentle ude wa apostol baru ni wa apostol wala pen pau ki jing mayan juga jing ai ki jong play but de hang ni bang slur bang nyalap i ka gospel si brio namar ubleum kwa shu ing begini yang ka wipat kwa ngin rong sing ni ki jing mayan jong ka gospel ka jong ka jing ai ka bo ble pen pau ba wa apostol paul but ne ka daw nga kwa bin snap ya snap ai ga ni snap up le jing mo de ni namar ni de ka kodor palat i ka jing shekli play itong ini tuai bat fi man nga kwa nga tuai bo play rai fi man si mo ko pila bin Sngewthuh igani bang hikai mata sngi ku try nga wana khamat me nga ai ngoi me nga long nga comment gen try bang yo ban ye thu igani ki brio ye gani ka jing shisha ba ka don ka mingi ban Sngewthuh igaktin ka jame ka balong ka jing mayan hapo jong gani ka tin jame ki don ki jing mayan ka balang ka try ka jing long play ka jong Jesus Christ ka long ka jing mayan try ka hima ka jome ka long ka jing mayan pada play bi it ba ma ai ngi bagin Sngewthuh ni ka tin ka jame yarap ingi daw men sim khoi ai bor gini bring snap kin try bikin aban rung sing ni ke jing leo jong ni ke tien ke jame bikin ai ban Sngewthuh kin try ban shakri me agar kom ke pe ban yai lut chme ke buram ke jing over ke jing ro ke teng ke dong chi sumi try amen amen tu blame ko khui fi ko blame